Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban sekolah number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan Kaseng samla himalang rin kala penjur susu ya kejing dawa ya ke Khasi Hills Autonomous District Council ban penihar khan matdor UCM jog himalang rin upa iem nang teis iem yong daka bapelong ya kejing alang pat ba hak khat nyo tri ujleo arajar apulai hak snong plang dilon Southwest Khasi Hills District swaban pelong ya kejing alang la pelong ya kejing pat ba balai simbanta di pat ba de spangut jong ke himalang rin kibala dawa bu pa iem nang teis iem yong ude ban hiar mardo na ke khat halor ke jing keno bu don kti ban sincha don bo ri ki khun ki hajar jong ke hima ni persa district council persa ni persa dengan kun ke padam ba ke district council song ka kli nom sejal hane po ke jai teriu ba ke snap ke snow ya ke sul ke bakal ke baut na kalian tu kun ki hajar jong ke hima district council district council kun ki ti ki jongi bang se mun tu lilam no tangga kawai ke yolongin harap tahi ai kam ban krai tai kin sora kenang bania sakalang kenang bagi tai gi jat benrang hanai apoka rai kasai theo sakalang bagi tai gasur garmi hi ai ban pensang le si kheo hanai nang ang ni la ka sai kalang ka jim penja buram yangi lane ya paro ki kun ke jarum himalang rin ni ja buram lada ni latip pa usim ulilam no ya ka jaka ka puta lada usim ule donbor ni ngap jar ngimnut ban yang kata kali ki cak buram ka basir khai tam yangi ni latip pa usim umur ban penyap no yangi usim umur ban ring merau no yangi kata ngi ngap jar ngim defend ngim yata di kata kali ki cak buram daya lor kata kalong rim nginum cak buram ngim rang ne hapo ka jat beriu nyau trap om dai pangiem tang mangi kinong langrin ngiem rangkat pat kejat beriu kacing snolang joki hima hapo kari kasi lapelong ya kejat beriu lada ngidu no ya ke hima langrin ngidu ya kejat beriu nama kata ngiyang pan skam kari ba kejat beriu ngin skam nalaka jong ke hima kana mod na pi ke pasoi ya kata ngamtep ya kata ngam kwa bantep hanrei perkat hi ramen sim jong pi hato pila soi ne am ya kata pat pi soi ya kata ban pliau pono halam kam samdai ke jing bakla ka jongpi kadai ke jing yalam bakla ka jongpi pisai ka manlet pliau kata maki kilet submit hapok kut ki orang baki ni ki ba menjur ban aida ya ka silang khot jonga khendau jonga himalang rin sya ka ying jonga wang usim gini ki kun ke ja jonga himalang rin bala menjur ban dino ya ka khendau jonga himalang rin sya ka ying jongi hato kamdai ke blackmail hato kamdai ke jingiram bakla paswai ban pliau pono halam pan let submit pokon begini gini kinong lilam pisau telat pun sakot jadi kom kinong lilam jese gitu kiba don hang ne pat ki bom don hang ne kiba snow kiba menjur ya ke jing lilam baki ya ke kendau ke siap jong ke himalarin ngangai skam kal jing leng a ba ke jing pisah ke mensim jing titlam jong pi kamdai ke bakah ne kita ki menteri ki leng dok la ki jor ke jing ke kli balai kat ne kap pisah jong ke hima ka revenue jong ke hima langren ka bala pisah hak keleng jong ke state meglaya ngila ba jong ke hima langren 100% ka revenue nam ta ki nong tri sarkar hapo ka jela meglaya dei mangi ki nong langren ki ba kersanya ki ngayaro si benta ya usim jong ke hima langren usim nang tei sing sim yo balai ngayaro ka jing yu i jingai ke jong u ka basir kai du ta kajing yu ijai do ka basir kai ban penem ya kini ki para ban penem ya kini ki kun ki ksiu ki ban sabut hadin tongan persang no ban kamri geti ban penkela private land no ya ka hima i mat yak tangan i mat long mau kini ki kun ki hajar
ngapen rampat bat nila penong kadai ke jingbit kaba la sensar ke jingbit yaki menteri gilendo konglo ki priang bat kinut banle penem yaki yeng ke jongu penem yaki para penem yaki kon ki siu penem yaki persa kaba yaki kon ki siu jong ajong penlong merau kaba kum katangi yaki menteri gilendo hang ne kahimalangan kadon sipongwat ki minister ki kabinet minister jong kahima kita ki menteri baki lendo ki stan menteri ki stan lendo usiam onumla banle ai klam gajing menjur gejoki ngapet kisnap na skor lane kisnap na kecap ba kum kane ki menjur ya kapakum kane hang ne po kahima usiam lada omsla kani kaan usnau thu baka khatsan kulur kalet saki kun ki hajar ban leng ba gajing snai kani kaan ki kun ki hajar kim yoshu ki ladu sundan ki menteri ki lengdo ki rang ba sidong ki layo ka share jong kahima kane kalong ka bian hadu kata-kata ban om judon hiru ka pakum kane bandon hang ne po ka ri kasi kham tam hang ne po kahima ka jongi kahima lang rin kadai kahima kaba kadai kahima sensar pata balai long kadai kahima sensar pata panthung sim dai ki kun ki hajar ki klik serang kat prasnam kadai ka election mentapat la pendu sendon ya kata persang man pendu ya kata kat kom ka ak jong ka himalang rin nginum ya kran ya ki an ki basna ipaim nang tei namar ba ngimtip isna batno pat hango isna ngitip ya ka an ka ba nadu ulong suwa uman suwa ukulong ukuma ha ka ba nadu usnam kat kendai palai kat kendai paar ha ka por pa kapten di harbat ulang deputy commissioner jong West Coast Hill ulale ya ka research nam ta ka himalang rin ha ka jingle research ka joki kim syam lale panong su tho le start hanrei kita let ha ki snong ki thau kita let saki temen ki san ki let saki temen ki kro ki let saki long kmi ki long pa pan tip pan wat dia kai ka badon sapok ka himalang rin pat hang ta la tho ba ka himalang rin kadai ka hima ka badon jingkermen hadu kata-kata ngina maya long kat balong jia kata jia ngin yayang menyale na bata kane namar kata ngakentu hane ngapen pau ya kecing sengawu ngapen pau ya kecing sengaw buram kham tam ya phiki riu rang ba pilong kita kinong aibut kinong aibut kilong kwi ki balong kita kinong ai mensim kinong kinbok pangin laban yang hakanong rim pangin laban yang menyale ki para samla ki balong kita ki para sipai ban yada ya kahima ngin penting kena pa kahok jonga ban jongpi kahok jongki kun ki kiti ki jongi kim dei ban sakta taleleiru hagari sar pada kerpang ban yada na ban ta kahok jonga ban jongpi kong kita ki rit pat lagi ki trai muluk pangilong trai ya ka kendau ka siap penban usim ki menteri ki lengdo ki mut ban dayut ki mut ban pentuat lo ya ka hatongi alat ya ka hukum kata dan luar kata nginem trek talai lai lupan leco Supreme Court henry ngin penkut dia ka management board da ka sur jong pai ba da ka sur jong pai ba ngi kemi lanti bagi dawa hakmat jong ka district council bagi dai ban penkan siem ya ipaim nang tei sing siem nginem sau telat nginem priang su panlong usiem ujongi namar ngiladu ka jing sania yu badala pikoi banle ya kata ngin sap ai menta ngin sa wala akbat jong pi menta bat kita ki kli selang kat prasdam ki balong ki nong yada ki balong kita ki sipai ban yada lam ta ki kun ki jonga ki jong pi ngin sa ai kata ka jing penting kena da ka bangisan ka tu kot bat ngin pa syakat council pat council kamla banle persya yangi namar kade ke jingkwa jong pai ba kai ka bangakwa ban pa kane ka kubur sapi ki kun ki hajar jong hima papinam dai ban rit mensim papinam wanga yang kata jing apatin ke jong pi ki badan lagi mensim
ka segi penting kena bangi ka sang samla nginum syak kelai pi dalai leiru Omdan kaspa omdan pisa bala bantit ya ka jingkit kli jonga bat jongpi kapisa kala banlet kapisa kala banwan tangba ka jinglong merau kala banwan sirta la nangi bakla Hari ciliat lenti jonga kemuta ubadane ka jingkit kli om syam dai tanghang ne po ka hima hapo ka wei ka ri ba ka jat penriu kadan ka jisa liam jong ka khendau ka siap jong ka jat penriu syaka sorkar asam lengkat ta ka jingkit kli bat ki wei pat ki paranong yalam jong ka jat penriu ngilet sang tai sepo kapor dar asam i poya tengku bat ki polis asam ru hatang-hatang tang baga jing ngau guilty kata ka jing ngau long bongsuk ka mensim ka jonga ka bawan ka jimut jing perkat ka jonga kalong lada hasdong kiwei ngakoi ban turiap turim wat ban IT la ka jonga jing im namar hatang-hatang umla ban len yang kata ka di jing sisa balai katne ukun hajar jong ka hima uki upisa ulenga omdon banut ban keren omdon banut ban mi syakmat ngitip syai pun datang jong pi kitip pakane kadai ka an yak cakor jong usim jong himalang rin kadai ka an kapan peniap ya ki kun ki jong a ki jong pi hanrei ngisai ngitikla ban mi syakmat pat ngimnut dan ki menteri ki lendo haka arpo du trik jong benai ne habang ia sa jang tai pot normal kiong ya pi jang kha menno balai piwan batai start mentah nong jin la dala kaya ngi ka tai ka pora pi thambor ya ka hima nginum ailat tale leiru hela endang ni la kaya ngi la helasan nilap kini ki jingle bian ki jong pi hatongin sha hatongin su snapchat haba ki tai ki pon ki patka ngin le kum no ngima bani Hanai mentah ni lah kaya ni, ni lah lapi ke jing sisa, kaya pilih tambua ni, mentah dalai leiru nginum aili, bat kabor, nong sensar, kikri nong sensar, hanya pok kejat beliau ke district council, nginum ailat, bakin don hakaliang jono ru, bat kat ni ukun wajar, uki ulenga upisa, lada kimle niru ngidon laga jong kebenta, bangin le Badlaran kala dai kapor bangin penkundoy kani ka management board. Namar ba kani ka management board kadai ka syirkai hadu kata-kata. Ka management board kadai ka syirkai hadu kata-kata bat usim jong himalang din menta ulalong ka David Scott kapor jong sarkar parang. Ulang ka David Scott kapor jong sarkar parang. Bat nyimdon utirot sing hapok ke himalang din menta. Utirat sim uyap haying mendi upedang penslong usim bapura dong kahima naying mendi namar ka kendau ka siya namar kikun ki hajar mentang idon usim jong himalang rin usim ubalong tang usim raw ubalong usim jong kaying jong kahima namar kata ngipha kali ka kurwa ngipha kali ka kubor Syaki kli nong sensar jong kajat benriu siapa warna siem kerki uban sensar ya ki kun ki haja uban pan kli ya ka khendau ka siap hanya po ka hima ka jongi pan pene ya ka hok long trai man trai jong ki kun ki hajar ki jongi nyem kwa ba ka hima jongi en sensar da ka put sensar mender da ka put sensar menderi balai ka orang kumta management board don sim don kam da director bat kani kalau ngejing sisa bau sim ukram mikmat ya kahima ukram kitli ya kahima hakapor ba ya ka khandau jong kahima syaka sarkar nabda ka civil subdivision lara pipat ya ketika jingtho syam latho lane mikmat kum usim umikmat kum chairman jong ka management board
kamu udah director. Bila aban mikmat ya ke kontemen buat nasti Shillong lani jong ka sarkar India Henry jong ka Himalang rin wat nom le start. Ngimdon ka pisah, ngimdon ka bor, panyakun baki bor jong ka an. Ngidon yu upai ba, upadon ni kejing siau kia, badon ni kejing kitkli, bagi ngat scam, bagi kli no sensar. Kidai ban kondam ya kata, bagi kidai ban pensikam tanya. Ya usim.